Khublei ïa phi ki paidbah ba ïeit jong nga kiba ju sngewtynnat ban sngap ïa ki jingkren ki jong nga, bad khamtam nga ngeit skhem ba phi ïa don hapdeng ka met kaba koit kaba khiah, kaba shait kaba khlaiñ. Bad khublei shibun ïa ka jingkyrshan jong phi ïa nga na ka por sha ka por, kaba phi ai mynsiem ïa nga khnang ba ngan nang lah shuh shuh mo ban trei kham bha. Lane lada nga bakla ruh phi la ïa comment, phi la ïa pyni lem, te nga lah ban kham pynjanai shuh shuh lehse ïa ka jingkren jong nga nangne shakhmat. Te paidbah ba ïeit, ngan shu ong ïa phi tang katne. Halor ka jingïam lynñiar jong ki longkmie kiba die chor ha ki footpath bapher bapher, ngan shu ong ïa phi kumne. Ym dei tang i mei jongno jongno, ym dei i hynmen jongno jongno, ym dei i para jongno jongno, ym dei i pa jongno jongno, ngi dei lang i pa ïa baroh. Ngan ong ïa phi tang katne paidbah ba ïeit. Nga ïohi ïa ka jingcomment ha kaba kiba bun ki ong, "Oh, balei i wit, oh, kumta ki wit, ki wit ban ïaid kumta." Ngi i wit ban ïaid beh beit, beh beit. Hato lada beh beit, hato phi ju ïohi ne em paidbah ba u pulit un rah bad dieng, un ïaleh pyrshah, un ïakhun ban beh ïa ki dkhar kiba die shana be-aiñ, kiba khlem kot khlem sla? Phi ju ïohi? Lada beh dkhar em, leit tang ki seng bhalang, ngan ong ïa phi. Hynrei lada beh ïa u Khasi, ïeng bad pulit, ïeng bad sot, bad tah nep ïong, bad tah nep lieh. Kata ka dei ka jingshisha. Bad ngam ong pat de ba nga pynksan. Ngan ong ïa phi tang katne paidbah ba ïeit. Burom ïa ki comment jong phi ïa ki longkmie, ïa ki longkpa kiba ïam lynñiar. Phi lah ban ai jingkheiñ ha kane ka rukom. Namar ba ki longkmie kiba la heh ka rta ka sngi ka por, mynta wat tang ki samla ruh ka kam ka jam kam don. Ym don kam, ym don jam. Te mynta pat de ki longkmie kiba la heh, kiba la san, kiba la shong, kiba la bylla hangto da ki 8 snem, da ki 9 snem, da ki 10 snem, shaei kin leit ki bapli? Shaei kin leit? Tang ka ktien jong phi kaba phin burom bad phin comment don burom, kan dei ka jingai mynsiem ïa ki. Ym dei re ba phin ong ba phin shu comment beit katba mon tang bym dei i mei i pa jong phi. Kata ka dei ka jingshisha paidbah nga kren. Namar ba ka jingfail hi baroh kam wan la u paidbah, bad ka jingfail hi baroh ka dei beit na kiba halor. Lada ki sngewthuh ba kata ka jaka ka dei kaba donkam ïa ki hi, balei kim ai ka jingpyrkhing naduh ba sdang? Shaei ki ïaleit? Shaei ki ïaleit naduh ba sdang ki por ki sngi? Shaei ki ïaleit naduh ba sdang ki por ki sngi ba kin nym mih ban khang pat? Ynda mynta, ynda ki la ïaid ki por ki sngi, la dier sa ka por, ki wan pynkhih, ki wan tyndang juh ba kyndang ïa u mrad, ïa u ksew kajuh hi. Shisien ba la tyndang ïa u Khasi ka mut khlem don jingmap. Lada tyndang ïa u dkhar em, tyndang mynta la shai la leit die biang da kumwei. Ym ju don jinglos, ym ju don jinglos. Kata ka dei ka jingshisha. Balei ngim lah ban kyrshan para Khasi? Ban mih lei sha madan ka long kaba eh, lada mih ki briew ruh, lada mih kiwei ruh ban ïakhun ruh ngi dang ïarkhie beiñ. Te ban mih lei lei da lade da ka long kaba eh haduh katta katta. Kata ka dei ka jingshisha. Lada ngim shem hi, ngim la mah shim shem hi ban mad ha la ka jong ka ïing ka sem, ngim don ka jingsngewthuh kaba tang khyndiat ruh. Kan myntoi aïu ïa ngi ki paidbah baroh khoit, ngan ong ïa phi, lada ngin ïaid kata ka lynti kaba kylluid, lada don pat de kawei ka longïing kaba ïap shah thngan ha kane ka jylla Meghalaya, ka jingjah burom ïa ka jylla baroh kawei. Ma ngi hangne ngi la long MLA hi, ngi la long minister hi. Ym don ba peit ïa u baduk, ïa u barit batoi. Lym da don hi da kiwei pat ki channel ki ban leit ïarap lem ïa ki baduk ki batoi kiba tang ka ja ban bam shi kyntien kim don. Hato phi ju ïohi ba kita ki minister, kita ki MLA kin peit lem? Ym ju don. Ngi la ïa long hi, ngi la ïa ïaid hi kata ka jingïaid. Pat de ka bor ngim don. Kita kiba don pat de ha ka bor kim pyntreikam. Te lada ngi jynjar ma ngi para paidbah, ngin rkhie ma ngi hi u paidbah. Nga shu ai jingmut ïa phi. Kaei ka lynti kaba kylluid kaba ngin ïaid? Lada ngi ïaid ha kaba khim ruh, haba ngi ïaid da ka jingsuk ka mynsiem, kata hi ka dei ka jingïaid lynti kaba beit. Kine ki kmie ki kpa jong ngi kiba die jingdie hangto, kiba la kut, kiba la sien la rangbah, la noh ka rta. Shaei kin leit ki bapli? Shaei kin leit wad kam leit wad jam? Shaei kin leit bylla? Namar ki leit shong hangto ruh ki la sngew beit kumba ka dei ka kam lade ka jong ki. Ki ïoh shi piah shi tyngka. Hato mano ba ju ïohi ïa ki longkmie ki jong ngi kiba trei shitom, ki bym ju ai tang ka bai da jur, ki kit hi beit da lade? ban myntoi ïa kata ka jingdie jong ngi namar ngi ïoh shi piah shi tyngka. Hato ngi ju pyrkhat kumta? Ngam lah shah ka khmat haba nga ïohi ïa ka jingïam ïa ka jinglynñiar jong ki longkmie. Ba dei ngi don ha i bor i barit. Ynda la thombor u baheh ban leh beiñ ïa u barit te kaba eh. Te namar kata ka daw ki kren ruh ki la kren haduh katai. Katkum ka jingpeit bad kum ka jingïohi ka jong nga. Te ngan ong ïa phi paidbah, kan myntoi aïu ïa phi ba phin ïaid kata ka lynti kaba heh kaba kylluid. Lada ka don ka longïing na ka jylla Meghalaya kaban ïap ha ka jingshah thngan, ha ka jingkordit. Mo? Kan ym myntoi. Ngin pyrshang ban burom iwei ïa iwei pat. Pat dei ngi don beit tang ka jingïakawang. Lada ki briew ki kren ngim bangse khlem kren. Pat de haba ngi kren pat de kum ban pynshai ki briew pat de ki shim mar khongpong. Te tang kumta nga kwah ban ong ïa phi ki paidbah ba ïeit halor jong kata ka jingïohi jong nga ïa ka jingshah shitom jong ki longkmie ha kane ka jylla ba ïeit jong ngi. Kumba ngi shah shitom kordit na ïing na sem, ka mut ynda ngi mih ban leit trei ban leit ktah ruh kam dei kaba suk ïa ngi. Ngi hap ban bylla shitom bad nalor nangta ruh ngi hap ban shah pyndik ha ki rukom kiba pher ba pher. Te bynrap ha kane ka por nga sngewkwah ban kren lane ban ai jingmut ïa iwei na i longkmie. Ita i dei i Kong Shanti Polong. Da kaba nga burom ïa i ba in sngewbha ban shim lem ïa kane ka jingsngewthuh. Ngi lah ban kdew ïa ka kyrdan jong uno uno u briew. Utei u dei u doktor, utei u dei uta uta, utei u dei uta u dei uta uta, ba kynmaw uba bieit ruh u don la ka jong ka kyrdan. Ngi don la ka jong ka kyrdan ha ïing ha sem. Ka kynthei kaba poh ruh ka don la ka jong ka kyrdan. Wat mutdur ba ka kynthei kan dei kaba poh ka kyrdan, ka don la ka jong ka kyrdan. Haba ma phi phi khlem sngewthuh ïa la ka jong ka kyrdan lade, kata lei ka kyrdan shipai kan ïapher aïu te? Haba ma nga kaba dei ka longkmie kaba kha 10 ngut ki khun. Ngam nang tang ban kren, ngam nang tang ban pyni. Nga kren pynban da kaba ym ïasngewtynnat lang baroh. Kaei kata ka lynti? Phi ruh phi khlem pynhiar kyrdan re ïano ïano, phi pynhiar kyrdan nyngkong ïa lade kum ka kynthei bad kum ka longkmie. Nga shu ong ïa phi tang katta. Phi miet sngi beit ban kren shirta naduh kitu ki por ïa kita ki nongcomment. Ha ka jingpyndonkam ïa ka mobile touch screen, wat u bym pat don ïa ka dur EPIC ruh u pyndonkam. U comment halor ka jingleh ka jong phi, ym dei ba u comment ïa phi na ka jingsngew party ka jong u. Bad kaba nyngkong ruh phi hap ban, lada uta u nongcomment un comment ïa phi 200, ar sien ngan kren na kajuh ka kyntien. Phi hap ban leit ïakren bad u, ym dei ban phin kynnoh, ba phin kynnoh ïa kata ka party hi baroh kawei. Kata ka dei ka jingshisha. Lada wan nga ruh shibun bha, mo, shibun bha kiba wan comment sniew ha ka Facebook page jong nga, mynta ngam ju pyndonkam shuh. Kiba wan comment, kiba wan kren lai kujait. Pat de ngam ju pynsngap ïa ki. Lada ngan pynsngap ïa ki, hato ngan kynnoh noh ïa ka UDP jong phi, ngan kynnoh noh ïa ka Congress, ngan kynnoh noh ïa ka BJP, ngan kynnoh noh ïa ka HSPDP, ngam kynnoh, ngan kynnoh ïa kito hi ki nongcomment. Hato i Kong Shanti Polong i dei i nongbud jong ka tnum bos? Lada wan comment uta u briew jong ki ïa nga, ngan kynnoh ïa i, i sngewtynnat tharai, im sngewtynnat. Kata ka dei ka jingshisha. Haba phi lap miet ka khmat ban peit ïa ki comment, kynnoh ïa ki, wat ju kynnoh ïa ka party hi baroh kawei. Phim don hok ban taba eit ïano ïano ruh. Lada phim pat lah ban sngewthuh ïa kata, lada phim pat lah ban sngewthuh ïa kata, ïaid shakhmat ha ka jingtrei shitom jong phi halor ka YouTube channel ka jong phi, ïaid da kiwei ki lynti. Lada phim don ka jingsngewthuh, ïaid da kiwei ki lynti. Kata ka dei ka jingshisha mo, kaba nga kren. Ka jingshisha kata. Bad ngan ong ïa phi, ki briew kiba khlem EPIC naduh ki party aïu aïu ruh ki la rieh lut ha ka shatri jong u Prah. Phi lah ban ong ba hla surok, bad phim dei ban kynnoh tang ïa ngi. Baroh hi ki briew kiba sngewthuh, kiba don ka jingkitkhlieh, kiba don ka jingsngewthuh ban tei la ka jong ka lawei, ki khun ki kti, ki hap ban mih sha madan ban dawa ïa ka hok. Haba ki sngewthuh ba ki dang duna. Ym dei tang u prah ba mih, baroh wat sha dkhar phi mih, ki mih ne phi matlah ne. Ym dei tang u prah uba halla surok. Ynda la por halla ei lei uba shu sngap beit. Baroh san snem u shu sngap beit, u shu bam beit, bad ynda u la mih ban ïalap election u halla ïa kaei ngam tip. Ka jingdawa ym ju don. Hun beit, lada shah leh beiñ ruh hun, lada shah leh pap ruh hun. Pat de ynda la dei por halla, halla, khroh, kjor, pynbieit. Kata ka dei ka jingshisha. Ngan ong ïa phi kong Conrad. Ka jingcomment jong ki briew ïa phi ka dei halor ka nongrim jong ka jingleh ka jong phi hi. Wat pynkit pap ïa kiwei. Lada phim pat sngewthuh ïa kaei kaba phi leh, ïa ka jingleh bieit lade hapoh social media, ka mut sngewthuh ma phi ïa kata. Ka jingcomment jong ki ka dei beit halor ka jingleh ki jong phi. Ngan ong ïa phi. Wat ma nga ruh em, ma nga. Nga pyrshang ban leh ïa kaba bha. Nga kren, nga pynshai sha ki paidbah. Ngam poi pyrkhat ba ki paidbah ïa nga kin pynkynjuh kyrdan ïa nga bad u ksew. Te kan ïapher aïu kein kong ïa phi bad ïa nga? Ngi long kumjuh. Pat de ngin leit thew ïa kita ki paidbah. Ïano ngin thew, ïano ngin ïeh? Ngi shu kheiñ beit ha ma ki ruh haba ki wan comment ki dei beit ki nongkyrshan jong ngi hi. Kata kong ka dei ka jingshisha ngan ong hok ïa phi. Phim pat peit ha ki comment jong ka jingkren jong nga. Kiba bun ki khot ïa nga ka laiphew jait tang ba ngam sngew ei ei. Namar ma ki ki dei ki nongkyrshan jong nga. Lada kim ïeit ïa nga, kim comment ïa nga tang kumto ruh. Namar ba ki sngewtynnat ban peit ïa ki video jong nga, ki peit beit bad ki comment beit, kata ka dei ka jingshisha. Ïano ngan kdew kti mynta, ïano ngan leit mai? Ngan ong phi wat comment, phi wat comment, ïano? Ma phi kong uba dei trai channel phi don hok ban mai ïa kata, balei ba phi phah mai ha kiwei pat? Ba kynmaw kong ba ka jinglong kynthei jong phi em, ka dei kaba kordor bha. Ka jinglong longkmie jong phi em kong, ka dei kawei na ka kyrdan kaba heh bha kaba phi kit ha ka longrynïeng ka jong phi. Wat nym pynhiar kyrdan ïa lade da kaba phin kren beit uto u thylliej jong phi. Kata ka dei ka jingshisha. Bad tang kata ngan khublei, khublei ïa phi, khublei ïa baroh shongsuk.